Te shuwa ba ngan kren, te dang lait bha ban ong Bah Amazing, kumba ong mynta i sa Bah Suin ba ai mynsiem. To. Nga ai khublei ïa phi ki longkmie ki longkpa, ki khun samla, ki hep ki barit kiba wan poi lang hangne mynta kumne khrui ban ïa sngap ïa kane ka meeting area hangne hapoh Lyngkhoi area. Te nga ai khublei ïa baroh ki MLA, ki MDC, ki ex MLA, ex MDC ha ka kyrteng jong ka UDP. Ngan ym jer ïa ka kyrteng, ïoh don ba phoi ma jer lut ba ong mynne mo. Te shuwa ba ngan jam sha ka phang, ka jingkhublei kaba kyrpang hi ka dei ïa u kyrtong jong ngi, i Bah Bapop. Mar ngi sngewbha ban ainguh ïa U Blei shuwa ba ngan jam sha ka jingkren. Namar dei U Blei uba la pynlah ïa nga bad kumjuh ruh ïa phi ban ïa don lang kumne khrui, ban ïa sngap ïa kaei kaba ngi ngi pynshai bad ïa kaei kaba nga ruh nga lah ban pynshai sha phi, dei U Blei uba don ha khmat tam. Te kumta na ka liang ka jong nga, ngi la ïaid kylleng kylleng haba ïadei bad ka kam election. Don ruh ki riew rangbah kiba na shawei shawei ki constituency ïa nga ki ong ba phi Bah, haba phi kren phi kynthoh palat, phi kawang kti palat. Ong to ki ong kren lem noh ïa ka nongrim. Ngan ong ïa phi, kaei kaba donkam kata ka nongrim? Hato phi kiba don hangne phim dei u jaitbynriew Khasi? Balei ban dang donkam ban ïakren ïa ka nongrim? U jaitbynriew Khasi u dei uba don la ka jong ka nongrim, ka akor kaba bha, ka jingïatiplem kaba don bad ka jingshynrang mynsiem. Kaei ka nongrim? Ka nongrim ka long ba ïa kata ka jinglong lui lui jong paidbah Khasi, la don mano re mano pat kiba shah pyrshang ban shim kabu noh ïa kata, da kaba wan ban thok ban shukor, da kaba wan ban bang nia bang thylliej, ïa kum kata nga mih shakhmat ban pynshai. Phin i hapoh social media la bun sa ka dur jong nga bad mano mano re na shiliang kiwei kiwei pat ki party ban pynïakop te. Hynrei ha man la kaba nga nga kren na ki liang kiwei kiwei ki party, tang iwei i kyntien ym pat lah ren khylliap. Haba ym pat lah ban khylliap, la thikna kawei kiwei ki liang la khylliap. Namar balei? Ngam dei ba nga kynthoh. Hynrei haba ki wan ban pynshai ïa ka nongrim jong ka jingïaleh ïa ka election, ki bun tang kita ki jingthok, ki jingwan kren ban wan pynbieit. Ngi la ïohi da kaba shai kdar, baroh baroh kiba don mobile ki peit ba hana uta u kyrtong NPP u dei u para khadduh jong Bah Prestone bad u Conrad Sangma. U jait Sangma, u jait Tongsong, u jait Malangiang Tharai, u dei para trai. Ban wan pynkular khleh bih hangne hapoh Sohiong, ngi ngin shah ïa kata? Ngi la dep sngewthuh shai ïa kata. Bad la ong ruh sa kiwei kyntien ba nang shu kren mynnin hangtai hapoh Umsaw hi. Hane baroh hynriew ngut te da phi peit bad jabieng, da phi peit bad khmut bad khmat bad dur bad dar bad ñiuh mut bad ñiuh mat, wa biang tam u jong NPP hane. Lada ong to phi peit ïa ka dur te biang tang ba jabieng i te ma peit phi long nom nom tip. Hane namar ba mynta naduh 2018 haduh une u 23, u la lah ban wanrah haduh 400 klur tam, shano kata ka don tip. Hane ban kine ki san ngut de tang 10 tyngka re kim pat wanrah re hapoh Sohiong. Kata ka jingkren ka don ka bor hano, dei ha ngi u paidbah. Dei ne ma pynjop ma ngi u paidbah ha 2018, phi sa ïoh ban kop. Te mynta to phi na ïa thep NPP shuh mynta ne, ha kane mynta ngin ïa peit wanrah sa katno klur mo. Ngin ïa jied ne u Bah Bapop, ngin sa ïa peit pat ha ka 5 snem un wanrah katno, uta ba kop ong la wanrah 400 klur tam. Namar ka jingshah pynbieit, ka jingshah khñiot jong ngi u paidbah hangne hapoh Sohiong ka jur bha. Balei nga ong kumta? Namar ba baroh baroh kine kylleng ki constituency ki la dep lut ïa ka election, sah sa tang hangne hapoh Sohiong ngi sngewthuh ba ka jingjyllei ka thma ktien ka long kaba jur shaba palat haduh katta katta. Mynta baroh baroh kine kylleng ki constituency ki peit shapoh Sohiong, kaei kaba ka Sohiong kan rai. Wat ma nga ruh nga la kulmar jingmut. Kata ka jingkulmar jingmut jong nga ka long, hadien ba la khlad Nohmaheh, don ba ong ïa nga, oh, hane ba ka UDP ka la leit ban pynïasoh bad ka NPP. To se ba leit lem noh sha ka Congress, ka dang don ha ka liang pyrshah. Oh, shiphang shiphang la sngew dei, te ma long wat sloit ïa ka jabieng pyrkhat nga mo. Hadien kata ngan la peit bha. Baroh kawei ka area Rangshken, nga dei nangtei na poh area Rangshken. Ba bud Congress don tang iwei, shu ñiah kumtu dei kali iwei ti iwei lama. 3500, 600 ngi don ka vote hangtei. Yn don tang iwei long jop election. Te lada nga nga bakla, lada nga nga phai sha kiwei kiwei ki party, lada nga nga sngewthuh bakla, dei ma nga u nongpynjop NPP. Te kumta, nga la dep shim rupa ïa ka rai kaba biang, ba nga la dep ithuh hi ruh. Na shabar constituency lei ki ong, mar shu leit thep kyrteng ba Bah Pup. Kim tip ei ei ba hapoh Sohiong la dep ne em pat dep ne ka election. Mar shu i ba ka bun ki kali 1500, 2000 kali katto katto ki leit ha ka sngi file nomination. Ki ong ani sha Sohiong te la jop ka bom. Kata, kaba na shabar constituency ka dep declare. Namar ba ki i ïa ka jingbun paid. Bad ym dei tang kata. Ngi u paidbah Sohiong ruh ngi la dei ban sngewthuh. Ngi peit kylleng kylleng kiba don hangne hapoh marjan jong ngi ki constituency. La ngi peit sha Nongstoiñ ruh ym don NPP. La ngi peit Mairang ruh ym don NPP. Mawthadrishan ruh ym don NPP. Na Mawphlang ruh ym don NPP. Na Mawkyrwat ruh ym don NPP. Na Mawsynram ruh ym don NPP. Na Sohra ruh ym don NPP. Phai sha Mylliem ruh ym don NPP. Sah sa tei ni Sohiong. Aïu kin leh. Kumba nga ong mynne hangtei hapoh Rangshken, napoh Sohiong nga ruh nga rai, phi ruh phi dei ban rai. Namar ba napoh Sohiong mynta ngin jied beit ïa u bastad tam. Ngi la rai bha, ym dei ba bakla shuh ban ong tang ba pynïeng ïa pyrsa ma heh ngin shu bud la ka bud, ym dei. Hynrei ngi hap ban peit bha, namar baroh hynriew ngut uba ïeng, bastad tam dei hi Bah Barpup. Bad ine i ex MLA jong ngi lei dei ban riew mo. Paidbah u la ïohi ïa kata. Bad ym dei hi ruh tang kata. Ki don shibun shibun ki jingkynthoh ha kine ki sngi kiba la dep. Haduh ba ïa nga lei lei. Na ka liang jong kyrtong NPP u ong, katto phi la kynther ïa nga, shano i jah te ïong bnit. Nga ong nga te ngam ïong ka bnit, da shu bam kwai shu saw mo. Tang ba i ïong bnit i jah dei ba i leit shut bnit, ym dei ba i ong i jah ba i tieng ïa phi mo. Namar haba phi kwah ban pynshai, nga la dep ïohi kat nang mih ka sngi nang kulmar ka jingkren. Kato ka video kaba paw sha u paidbah. U paidbah u kham sngewthuh shai kaei kaba phi kren, kaei kaba phi bakla. Da phi ong nga la bakla ka mut U Blei un map. Hynrei u briew to la sat sia, phi la kynnoh palat. Namar baroh artylli ki nongkren sha ka NPP, uwei u dei uba beiñ ïa ki paidbah kiba ngeit ïa ka jingshisha. Uwei pat ba sarong riewblei. Balei nga ong sarong riewblei? Mynnin hangtai hapoh Wei Lyngkut ngi, ki ong ïa nga ba nga dei u nongïathuhlypa. Bah Prestone dei ong ïa kata, ba nga dei u nongïathuhlypa. Kata ka jingïathuhlypa ka dei tang kum ka jingphohsniew. Hato i por ba wan ban kren shane ong ba kata ïar Maheh ka la pei. To hadien jingkhlad Maheh phi ïoh ban kop. Hadien ba ong ba kin sa wan snoh ha tnum bos, to phi ïoh ban kop. Hynrei lada phi dei u nongïathuhlypa uba shisha, balei phim ïathuh lada nga lynthau ma nga ïa ka soh lakor, kan kheiñ kato ka jingkieng dwar ksuid, phi ïathuhlypa kata? Lada nga ba dei na shapoh Pynursla sha shapoh Riarangaiñ kan twa kato, phi ïathuhlypa ïa kata? Lada nga nga shu thok, lada nga nga shu thok ba ngan shu pynbieit kai u paidbah ban weng ïa ka them mator, phi ïathuhlypa ïa kata? Kata kein nga ong i sarong riewblei. Sarong riewblei ka mut da shu akhuid kumne haba ba wan ma phi. Une u candidate NPP jong ngi ruh u leh kumta. Namar 5 snem nga la ïamad. Nga la dep screen lut naduh i khmut juti haduh sniew khlieh. Na kata ka daw nga mih sha u paidbah ban kren. Ngam kwah ba phi phin shah thok. Hynrei dang don kato kane pat kiba dang ong ani ban ïa u deng i tu lehkai roi. Kata nga i. Namar balei? Kita kiba ong kumta ki dei kiba bym treh peit haba ïohi, ki bym treh sngap haba ïohsngew. O, da kren kane ïa kaba dei eh ruh ki tyllup da ka jaiñ tamoh, ki par ngur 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 sha ïing la jong. Mar kita ki dei ki briew kiba riewspah, kiba riewphew, hynrei ha por election ki kwah pisa. Ngi la ïohi shai mynta, kiba kwah pisa ha por election dei kiba riewspah. Ym dei kiba duk, Kiba duk kli ki la ïoh mad bun bun sien ïa ka jingeh. Ki la sngewthuh ba hangne kein ka por ba ngi ïoh ban sloit ïa kata ka jingjynjar kaba ngin jied u briew uba peit lem, un khmih lem ïa ka jingjynjar jong ngi u paidbah. Hynrei uba riewspah, uba kwah ïa khwan myntoi shimet, dei tang kita kiba don sha ka NPP. Ngan ong ïa phi, kiba riewspah ki long kumne, ngan ai nuksa ïa phi. Lada u briew uba sum hapoh pung, wow, u phai pat nga sliang shi nga sliang. U phai sha u briew kein, um dei u phai sha U Blei. Ni nga sliang shi nga sliang, ngan da ïoh sa katai, ngan da ïoh sa katai. Kumta ka jinglong briew. Ban da u phai sha U Blei da ka lynti kaba dei, U Blei un shu ong, to dih da katu ba mi sum noh mo lih. Ka la long. Ngan ong ïa phi, ka kham khraw ka kamai kaba phi kamai man ka sngi ban ïa ka 10, 20 hajar kaba ïoh mynta ha ka por election. Ngi la dep sngewthuh shai kato ka jingïathuh kaba ong ha ka 78 tarik kan kylla ha ka politics. Hapoh ka social media ka batai ba hane kin rung kita ki MLA jong ka PDF sha ka NPP. Hynrei ngi noh Sohiong, haba phi wan kren hapoh Sohiong, ngi la dep sngewthuh ruh ba phin sa wan theh pisa ha ka 78 tarik. Paidbah jong ngi u dei ban husiar ïa kane. Peit parman ha man la ki shnong. Namar ba balei mynta kin ong, o phi da kop katno katno hane, ngin bom blast beit. Ngan ong ïa phi, ngi pdiang kylluid, lada phi ong ngin bom blast, ngi ruh ngi la pynkhreh ngin bam blast. Namar balei ngi ong kumta, ha kine ki bnai kiba la dep, kiba ngi ïalap election, ka pynkulmar jingmut bha. Tang mar sngewsih ïa kaba nga kren. Wat ha kine ki sngi ba nga kren te por ken, o ki peit ïa ki video ki lyngngoh. Nawan nawan kiba dei ki party jong ngi ki pynriaw riaw. Nang mynne ruh nga ïohi ki long kumta. Eh, da la rieh palat ka lut pynïang man. To. Namar ba ka jingpynshoi ka long shaba palat. Bad kawei kaba nga kwah ban ïathuh shaphang ka jinglong kane ka shnong Lyngkhoi pat. Ïa ito i sordar ba mynne na shane sha thaiñ Lyngkhoi. Ka jingwan rung jong i sha ka UDP ka dei kaba pher tam na baroh ki nongwan rung. Balei nga ong kaba pher tam? Dang mynta kumba lai taïew ei ei tharai wan rung sha ka UDP. Bad ka jingwan rung jong i ka long ba hadien ka synod kaba long hangne hapoh Lyngkhoi, i ong mynshuwa ha ka por, o por ba dang samlin hane, i kit ïa ka lama shakhmat shakhmat ma marwei, mar shu wan ba dang la kit la khmat khmat la khawieh lama. Hynrei hadien ynda la dep ka synod nangne napoh Lyngkhoi, i wan join vote sha ka party UDP. Na ka daw ka jingïalap i pastor, i ong nga sngap ïa ka jingkren, wow ka dung la ka met, ka dung la ka krung, thuh thaw shuh, ïoh thiah jlang ha phlang. Ynda la khie, ynda la pyrkhat shisha nga sngew ba nga la leh ïa ka bym dei. Nga sngewkmen na bynta jong i ba dang don ka jingmut jingpyrkhat kaba shai kum kata. Ban da toi ha kiwei kiwei ki jingmut jingpyrkhat. Ha khlieh te ka kyllain beit tang por election lano kein wan ai pisa. Na kata ka daw haba nga kren, bun sien nga kren ïa ka lynti kaba dei bad bun sien nga pynsamrkhie khnang ba ngan khlieng ïa kato ka jabieng jong phi kaba don kato ka jingkyllain. Ni da wanrah noh sa san noh, da wanrah noh sa 10 noh. Te haba phi kynmaw ïa ka jingkren shutia ka jong nga, teng teng ka pynkynmaw ïa phi. Dei na kata ka daw nga buh lang kine ki artylli. Bad haba ngi kren kumne, ngi la dep ïohi kato ka video kaba la spread bha mynta. Dang ha ine i sngi mat mynde la mynnin ne mynshisngi la leit ban ong ko wat sngewthuh bakla ïa kane. Hynrei kham sngewthuh ki nongpeit bha ïa kato bun sien bun sien kaei kaba phi kren. Ban ïa phi u nongleit pynshai uba shu kyrtep eit miaw mo. Namar ba balei? Kato ka rukom kren ka la long ba kwah eh ban jop election, kwah eh ban tan ban pynbieit ïa u paidbah. Poi sha ka kren kulmar, poi sha ka kren beiñ ïa ki paidbah riewngeit Khristan. Bad ym dei tang kata, ïa ki nongïalam balang. Hynrei mynta ban shu ong ban shu pynshai kumto, ki nongïalam balang ki kham stad ban ïa u nongpynshai. Kata da kaba shai kdar. Namar ba hapoh area Rangshken jong ngi ruh ki ïakren ïa kata. Ki ong Ngi la lap mynta te ïa kane ka jingpynbieit. Phi la bun shai bun sien ngi ong hangne ba phi shu dei u Bah Bangnia. Namar ba nga la ak sabat ka action ruh ma nga la ong da wan shnong ong peit shano hi ka long kumno, nga la shai ong ïa kata. Kata kyntien shait pyndonkam. Nga la dep kren nyngkong mynshuwa hapoh Dewli da nga wan ong, ani Meiduh ju ïakynduh rat. Kumta ter ter da wan shane. Te Meiduh ba sngewkmen ïa ni dei roi ba dei ngai Meiduh dei mei heh. Ani te phi la ïa sngaid ïa ni. Ma mei thuh ïa phi. Mei thuh shu leh ban kyrtap tang ba wan sha shnong. Phi pat la sngew ïeit eh ba la ïoh kdup ka sut kaba phit. Tip top bud biang. Namar hapoh Rangshken ngi don wei longkmie li ong nga bud shata hangne dei tang ba u rkhie. Tang shu rkhie ruh jop election. Kane ka dei ka kam kaba bakla. Ngi wan ban sngewthuh ha phi ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba shai, ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba clear. Bad nga kwah ban kren sa kawei pat ka nongrim kaba u paidbah jong ngi haduh kat mynta u ïathnum. Bad kata ka jingthnum ka long hapoh Shillong mynta ka jingjyllei palat u drugs. Ka jingjyllei jong drug ka pynngam ïa ki khun samla jong ngi. Hynrei dei ha kane ka por ïaleh kaba phi lah ban sloit. Bad kata ngan ong ïa phi, phi trei shitom miet bad sngi, phi phah skul ïa ki khun. Bad ynda la dep ban pass ïa ka matric nangne phi hap ban phah skul sha Shillong. Bad ynda phah skul shapoh Shillong, ynda la pass BA, MA kumta ter ter, la dei sa ka por ban wad kam wad jam. Wad kam wad jam don, kam don jam. Da trei sa kane ka roster policy lei lei. Kaba mut haduh sa 40 50 snem ba u Khasi jong ngi u lah ban rung kam kham bun. Hynrei ïa mynta te ym lah shuh. Ki khun jong phi kiba phi la trei shitom ban kyrshan ïa ki khun. Ki la shong skul sha Shillong. Ki la ong ko bah wan noh sha shnong ne ïapuh noh da ka lyngkha. Wan sha shnong ym lah shuh ban trei. Kitei kitu ki kti ki kjat ki la jem koit koit. Tang mar ïa ktah mo khiew mar ïa pdung. Te kumta ka por ban ïa phah samla ruh haitai por la dei. Phah kali samla dam don pisa ruh ym treh. Haba kut leh kumno. Da don ki paralok ba pynshoh ito li ïa khaii ne dei ne drop ngam hangta. Ym dei ba sniew mano mano hynrei hap leh na bynta ka jingdawa ka jinglong samla. Paidbah jong ngi da wan pynshai ïa kane shane pat. Shane shapoh Sohiong shu ïanguh ngoi ngoi shu ïatrot khlieh tip ka dei ne ka lait ne. Kata kaba nga kwah ban kren ïa phi. Ngi la ai mad mynta baroh san snem. Kumba nga ong mynnin hapoh Rangshken. Baroh u briew ba stad, mano ba lah ban len. Lada khlem da plie ka lad kumno lait ban kren kumba ong uto u president ka NPYF jong ka NPP. Nga pat nga pynshai. Baroh u briew ba stad, mano ba lah ban len. San snem ngi la ai mad, ha assembly um lait ban kren. Namar kata ngi hap ban jied u ba stad. Namar ba ngi shu ïohi beit tang katu ka rukom kren kaba nga la dep pynshai. Ngam da pynshai shuh namar shu leit leh marbul hangtei. Te mynta ngin jied beit u ba stad, Bah Pup nga ong ïa phi. Phi dei jong ka UDP, kren beit ïa kaei kaba phi dei ban kylli. Lada dei phi don lang ha ka sorkar ruh, phi dei u jong ngi u ban kren lem ïa ka mat ka jura jong ki nong Sohiong. Phi dei ban kylli lem ïa ki proposal kiba phah lada dei ïa ki lynti syngkien, lada dei ïa kino kino ki building ban wanrah hapoh Sohiong. Kren beit ïa kane, lada dei ban kylli, lada dei ïa u para ka UDP ruh kylli beit. Lada dei ïa u NPP, ïa u BJP, ïa uno uno kylli beit. Kata ki ngin sngewthuh, ngi la sei shisha ïa u khun tap shynrang napoh Sohiong. Kata kaba nga kwah eh. Ba tang ine i kyntien iba khyndiat ngin sa ïathir bha namar ka por ka lyngkot. Ïoh ïa don baroh ba jut noh nadien katba ka dang subang. Hynrei ka por ka dang bun ngin sa ïatai bha. Ba u paidbah jong ngi nangne napoh Sohiong u la dep rai bad un ym ailad ïa kata ka NPP ba kan ïoh hangne hapoh Sohiong. Phi la rai ne em? Rah kti baroh ban pynryntih. Ha ka bom! Ha ka bom! Ha ka bom! Khublei shibun, khublei shihajar.